ai bận ngăn là cái tin cái trong play na ka sithi ke bening kong shaki Thessaloni kalau nong ka basan ka dekat ka bakat pra ki kintin ki bo ong kum ne ha ka ai baro tu phin ai ka jingo mut ke jing ai ngo mo ha ka ai baro tu phin ai ka jingo namar ka ni ken ka long ka mon ublay ha ukris Jisu shapi inong amen iktinong turay amen dagaktin pareng ka ong give thanks in all circumstances ti ngin aingo ha ki ai baro ha ka ai baro snap ha ka ai baro ha ka jing im ka jonga ka jong pi ngin aingo eno ya ublay ja kat baja ka klap ong aingu tang hakapor ba pikmen aingu tang hakapor ba pi yo jingkerku em ha ka ai baro bat hang ni ka ai baro ka kun top lon ada ki wan ki jing snausi ada ki wan ki jing ada ki wan ki jing yele ka jing em ka jonga ka jong pi ngin aingu ha ka ai baro khat mar ka bible ko ong ba ki ai baro ki ja ka jing em jonga jong pi kiban pen bahaya ngaba di pi ki bengat yo try amen aingu ha ka ai baro bat kini ka way ka ba let's see ka ba la tap la ni la buri dan ni la pen mat la ki khmat ki jong pi ba ni khang talahi la ni ngi khang lat hi ye ki jingker khu ki jong ublay ka jing em ka jong pi kini ka way ka ba ublay upen pli ki khmat ki jong mening ka sking ong wong try sedang ke jing duai na du mestap shuai ngo bet nai thnom nai shuai ngo bet bat la dang ngalap ila dia bahabanga shuai ngo bet ka don kata ka jing keman amen nama la da pi shuai ngo bet pi nyok jisusi nai kat bejati ai ngo bet ngai ngo imetro ngai ngo ngayo bang ai ngo ngayo tiang ai ngo bangang la reng musim ngai ngo ba me ai ngakan kelat ban troi ka hima ka jome kemen bet ka subayat amen nama lada pisu aingo ba kadau kani kadi ka way ka ban pen pli kani ka bible verse ka ban pen pli iki khmat ke jongi lani ka ban pen pli kita ki jingkhang beneng bahkan wan ka jingker khu ka jong play namar ngikhang tala adalah dia ya ki jingker khu ki jong play ngikhang lat dala dia ya ki jingker khu ki jong ublay da ka bangim aingo tapi puli ba pi ong men siam ba khut pen pli ya ki khmat jonga bangan itu la dengan ngau tho e kani ka tin ga jong me ha ke ai baro to pin ai ngu la shu puli am ta ti ngau bam da dani ai henry ha ke ai baro to pin ai ngu ka jing im jonga jong pi hi na do ka barit hado ka ba he nyin ai ngu bat nyin sedang ban yo isisha ya ka jingker khu ka jong play ni pensange teng ni khang bon ki bre ki khang ni jingor khu jong play bon ni khang ni do no ru ye ka jing kemen namar bangim aingo tipin aingo kum no pal ada pim sngongu e ba play ulale ka jing em ka jong pi pidan kaman sngongu ngidan kaman sngongu ya ka ka ba play ule ka jing em ka jongi ngidan kaman pet na do ibaret tam ki ba play ulale bangin la ban aingo ngidan kaman sngongu bangi kanungan na jong pipi sngongo papidan jing tia papidan tersak papidan sangkli pim sngongo ba imay pa pentit ya pi kata bau blay kur kui imay pa jong pipi ila ban pentit ya pi jing tia tersak papin tia kanu ki beri ki tia surak pi ingi bengi lai ki beri ki tia surak jing isen sangkli da kalentang sangkli do mau kalau em ke jing em ke ba sngongo bat kamen aingo yo blay na do ibarat tam de aingo yu blay ba phila ban don ka ni ka pray meeting kum ni aingo yu blay ba phila ban shakri ban long kita ki worship leader ban long ki nong raktien habaret ne ba he shu aingo bete amen namar ladang itip si sha bang itroy ha ke hima ka jong blay mle ka niam ha ke hima ka jong blay nginda sngongu si sha ladang itroy hadu nadu ibaret tam ikam na di beri sunya chuki dan ban san ban nyat pom nginda aingo si sha yo blay namar ngitroy haka hima ke jong usim kis iem utrai ki trai belong Jisu amen teng beli ki kam ki jam ki miat bet namar day bam dan ke jing sngongo
Dan kibri kiblat dan kam dan jam. Kiwat kam telayok kam. Ngakan mau dan wi kena nganum ong hae num ong keteng dan wi kena banga ngalet ban yikendu ngalit pak saj kali bat kat budang saj kali jonga utnum ek ta kam go uyo utnum bam dap ka bisa. Pi ula syutrei bam ban sila trei da ka tnum da ka knyum. La syutrei da ka bam ban si de. Pila dap him songo dei pin knyum ek ba pi pile. Pila yo kam pili trei opes. Pim hon tulak pit nom pi syutem bai. Pim aingo pim aingo syukum no yo blai. Apa pi pila syutum. Pila syutum bai tian aingo syukum no yo blai. Tak kenal kani kajing tunum kajing kenyum am kapen sangi syusyu. Ya kajing kerku kajong blai. Hoi blai la kerku ya pi henrei bapinang yo syu kata kajing kerku. Pidan kamban yai aingo nak kapor sya kapor. Ni tunum no kajing kerku ka sakut hang tu. Kidan kibriu kiba lesi kiba ublay la kerku pelat kila turai ki yo pisah sibon ba ki besar yang sang ki besar lesi ki mi pa ki temen lesi kidan ki men ki para baki yaram ki ai rei kidan pat kiba ngasa yo sngo ki ong ning hap le lut manga ning hap ai lut manga ning hap biang lut manga la palat pi kata ka jing knyum ka pen sange ya ka jing kerku ka jang ublay la ublay la kerku ya pi dang asu ba undang asu ya pi amen dan syuk dah kawai ke lenti. Dan syuk dah kawai ke solution. Bapi pinyok mat ia ke jingkerku. Dan syuk. Tang kawai pinyok mat ia ke jingkerku. Kalong ban aingo. Haki jing duai. Ban aingo ia ke jing em ke bapi pinyok. Ban aingo bapi pitip you try. Nganai nuksa kendet negatin ke jang blai. Pilap ang ni. Bah kumngoong menesi syawat. Ke jing kemen ru pin syatu no. Lada pim aingo yo blai pin silong kibri ba syuk nyum bai kat sabaya kat balik ke ai ru syuk nyum bai kibon kibri ki banga ngamat kum tanga isisha kajing em ko ba syuk nyum bai namar ba kim aingo yo blai kim sungu ke bo blai ule kajing em kajong ki lada pis ngongu lada ngis ngongu ngindang yo i kajing ku kajong blai bat ngin long ru kibriu ki ba kemen bai bat ngin hon ke ai bo blai ule namar bau blai usyak bagi jing kinwan ke jing em ke jang pi kedai ban pen klan bor lani ban train yang aya pi lani ban penwan dor yang aya pi ha kata ke dor ke bau blai kwa yang apa di pi mangingin long amen kalau ada blai ula kerku ya pi wanum tunum wanum kunyum to makan mau sini ke wei blai kerku ya pi bapin long ru ke jing kerku syaki wei ada ublay kurku pi ya gespa wat sukwa nang kwa raha spa kwa sa kwa betang kata kepisa kibur spa ki kwa sa tang kepisa bet ada ublay kurku pi ya gespa ru ai lang sikiwe amen namar kini gisngi pila wat sipararo kemi kencho beruspa udang ruspa udang krong dengan hikai pi ke ministry ada pi dan sipara pila bai men para jong pi duna pi biang ai lang ki bakikin biang mdai tang sisien man laga puar kerkui kin maru blai kerkui pi man laga puar amen ini pe berngana ketin ke jong blai na gospel ke jong Matius gelenong ke bakat sau buat gelenong ke bakat sau ke dekat ke bakat lai ter ke babesai kisan hajar tingginya pe hang ni ke ai kita ke solution lan ni ke jubab ba ublay unang kerku ya pi lani un pendam ya ke ai ke baduna ke jing em ke jong pi lada ke ai ke ba pidan ke jing em ke jong pim pat biang lani pat hun lani ke ai ke ba pi la yo ai ngo ya kata ublay sa pendap sisu ya kata ba pim dan ya kata ba pim pat hun un pin sa yo ya kata ke jing hun amen ketin ke jong ublay ke ongkum ni yang ni kani ke por kini kapur bakini ki ba ki wan buat yu trah din baula pun kya ki ba bon ba ki breu ki ba bon ki lawan buat yu jisu baru jisu ongum ni jisu ti ulo ong haki mudu ong ki senran ki jong u kim dan kam ban lek no mudu kini san ki mud ban be no yu to ba jisu ong kim dan kam ban lek no to ai ma pi ya ka bam ka mud ong kini senang ki ong ai bam kum no ngin pha no ngim dan bam re jisu ong phim dan kam an be iki to ai ma phi ka bam henrei kini ki senran
kila ong hau ngidon hang ni san teligi pu bat ar teligi dok kha kini fina puli nau Yohanes ka ban riu lanang dokhat ka bakhandai dokhat lai pinlap ba kini kisenran kila lewat na in yo ya kita san teligi pu bat kita ki arli dok kha don we khna ubara ubosong ti pen don san teligi pu bat ar teligi dok kha bat nganget kila yapan keliang na ule se kila kerpat u onu khna ula ai ya kita ki dok kha yang kita kipu bat kita ki arli gidok kha bat ke Bible hang ni ngalap ba kita ki san hajar ngot ki tang ki senrang yang ki khlung bat kem thai klampat khain ki la bandai san hajar ar pusan hajar lai po hajar mtep hendrei ke ai ke ba phala hang ni ngalap hang ni ba ujisu ula phawan ra kita gidok kha bat ngai ba u khlam pan ke ai khlam thnum khlam khunyum hendrei u ai ngo snap ting jong play ko ong ujisu ulang ngu kita kisan teli pu ba arli dok ha bat ula same kita kisan hajar tam nget ki pau da ki pau ar pau hajar ngot ki brio ula sam bat klam dan da ke ai da ka we ga lat klam dan ke jing thnum klam dan shu da ke ai klam ut ya kata ka baduna ki senan ki ut ya kata ka baduna bon ra ru idan tang san teli pu arli dok ha klam bon reu shim ya kata ka ba udan ba duai ngo ka daw ke ai ka bangi idan ngin ai ngo you play amen menginang mak ke jingker ku ni gamdai tang ka we ke jing jaga dan sa ka we ke jing japan ka ba ubasai ki saw hajarang ni ru ini pe bat ngana ka gospel Matius ka nong ka rekhot ka nong bakhat san ka rekhot ka balai fu arang ni hang ni ru kaya srim hi ke jing jang ni pat ba ki le buat bat uji su hang ni pan mdai su nau tau khana an rei ki dan ya kita ki jing bam don hi ha ki senran jong uji su snap kila ya ong ti uji su ong basai ni pat ba mo kila ong tingim don ai pidan kat nu teli ki pu kini kisenan ki ong ngidon nyau teli snap nyau teli ki pu bat kendiat ki dok kha mri su arli nyau teli ki pu bat kendiat ki dok kha bat ha ka juhi ka jing bat ka sriam bat ka tu ka jing jang ka baning kong hi ujisu ula shim snap bat ula shim kita nyau teli ki pu bat kita ki dok kha bat haba ula ngu ula kedia bat ula ai ki senran jang u kita ki senran de hau tau pat ba mot ujis u klam tnu shem ya kita ki nyau teli ki pu bat kita ki kendet ki dok kha ki beret bat ula ai ngo khmat jong blai amen kedi ke story ke babas bahala dengi pulia bala dengi ngam nege tien ke jong blai ngai iyang ne ba ujisu haba kini ki senran ki wanra na tu khna ki ong jisu ngimdan ai wanra tang kini pe don wi khna ubadani kini santli pu ba arli ki dok kha utrum jisu bi uklam tunum dari ibu tunum tu ang kan teli santeli artli bam nak me siapa uklam ang rakum ta dari wong ani ngan bam nak manga me sia syang tu ngan bam nak manga uklam bang pada kini ke ba hakani ke ba arsien ke jing jaru kini ki senrano pli ki song nyau teli kita pu bat khniat ki dok kharet uklam tunum uklam ang pe sia beli mi song dengan ni uklam tunum hari usyam ya kata kabadan bat ai ngo amen ke ke bag Bible ki kaya ngaba de pikolong bangin yai ai ngo yo blai bat bangin nang la ban trei ha ke hima ka jong u kham tam la phim sngongo ke bo blai khot ya pi ha kanu nu ko jaka shakri pin trei da ka bat thnam pinam long faithful pinai igi beri basyakuri ministry dan yang kenu ke jaka syakuri kim long faithful kili kam kai ke jing khot ke jong blai dei bakim sung thu dei bakim la ban sngongu yo blai ye ke ai bo blai u ai ki kalat ki sngon ni ret than ni kam jonga ni ngam kwa blai tu ni kili siliang ngani kum ta rela pi sngo thu ye ke ai bo blai khot ye pi bat pi sngongu pi ong trai nga ai ngo o ha ka hima ke jong blai ding trai ongi ai ngo ngi yo tang ban chunyat pom ru o ka reward pin yo te kata pinang tray ba amen rela da pim sngongo pin legi beri batnom ki bakhnyo pinungwan nak parwa byang pinung pet ige jing syakri ke jong ko blai khot epi kadang ngai kai epi nang ni umre tang epi yang ngan ko ngon sngongo ke bo blai la ai mangin pet mat ma phiru iba syakri pin sngongo ke bo blai khot epi pinang la shu ban blai nak khu shu epi pinang la ban tray shu ru ya ka bakam he namal da pim sngongo ke baret kumno blai on ai shu epi ya ka bahe kan mau kata
bat kani kam kren tang ya ka jing syakri namar yang ngamba dia phi ban syakri yu blai kadai ka lifestyle ni ka jinglong jing em hi ka ba man na ka sni na do ba ki ha do ba thia kadai bai ka jing syakri yu blai kamot phi le ki kam ki jam ki jong phiru phi le trai ani phi le balane phi trai phi le yu ru hatu phi syakri yu blai syak ta ka jaka trai ka jong phiru trai da ka jing kemen wat knyom ai ngo yu blai ba phi yo ka jing trai amen ublai nang kor khusu pi dada pi knyum pin trai kum ki breu ki bom don blai ki bom sngongo thak tulop lu baden bom tam ji yo em tam ta pim sngongo yo blai ra pi su tonom bai hana ki bon ki breu ki bom mat ki jing e ki ba thia su surok su sentien ki ba ong aningan yo tang iwe jing thia lani tang iwe isuki bangan thia ngala hon rengi ni biang not ba changkri ni biang bat nap ni biang kabam kedi teng iklat man songo yo blai kani ka jing kai mta sngi pray meeting kadai bangin songo yo blai bangin songo bangin ang yo kalat banduai songo na du ye baret ban ngangat bakani kadai ka jubab dan syu da kawai ka answer ni ka solution ba pinle banong ngale ko mnu te try ba menang kur khu syu nga ngam hon te try ka ni ka tulap ngayo ngam hon te try ni pisa ngayo manubnai ngam hon ka ni ka kam ngayo te try I know enga na kawai ble oh fi hon ka tu kan ai na fi da kawai ai fi da kawai sngongo iki ai ba pi yo pin sa yo ka ba khamba se syu amen tang ka ta ka wai ka jubab ka ble ui kai nga pa di fi bangin le sngongo iki ai ka ba ble ula ai ula kur khu pi pa pi sedang yang isu syu ya ki jing kur khu ka jing em ka jong pi amen tengin le lang khamat jong ble ka jing duai ni ko por pengingat kini ka tien kini ka janmet ka ban ple ko trai ki jing mot ju berkhat ki jing ka ban ple ya ki khmat ki bala tap mat la no ko trai da ka jing thnum da ka jing khnyum henroi ai ban ple ko trai wingin la ben ai ngo yemen ka por hallelujah trai oh yes Lord Jesus ngai ka buram simichi subakodor oh hallelujah ngisngongo ko trai ba me ai gini galat bagi nang yo bani duai kum ni ngatip ki bon ki brio ki kristan ki ba angnut keleng saudang ka perthai ko trai ki ba yam ki ba khot ka teng ka jame sigi jaka klau sigi jaka kti sigi jaka ki ba dom ki mla ban duai kum kini ki jaka ko trai ngaduai mendaringkat bar ki ko trai mendaringkat pertek iki hoy ngisngongo bagi nang yo kan galat bandan kum ni ko trai pai nadu ibarat tam ka jing em jong phi le si phila klet ban sngon ban aingo yo blai kwa pin aingo nang ko por Amrei bang apan bor amrei rau men siam bukhoy convict ipe aingo yu try aingo popi pidang kendet ban real la si vila em ki breu ki ba ngau sarong ki breu ki ba pam ngo ike kendet amrei kani ki janmet bo boleh kendet ipe ni try wan ni aingo orang dan mi pa ni aingo bang dan ti baying ni aingo bang nang yo ka jaka ni aingo bang nang laban sekri me balada pilong ki breu ki bas ngau Pinkeman hallelujah aingo naman ta ki jing e ki ba pi mat nama gadai ban pen klanya pi ban ai bore pi aingo ke barok ba pi ya dan ti ka jing em ka jong pi nama utrai ban pen bahaya nga ba di pi sange no ka jing knyum berat lut ne ka borang trai ngam kwa su ban knyum aingo Masyu aingo ba try ki barok ki beja aingo ka kam nga aingo yang jing syakri ba meje nga aingo lot ko try aingo ka ying ka sem aingo ki baying jong ba pe nga aingo ba nang la ring men sia mo hallelujah Jesus bukonar yes Lord thank you Jesus Rama shekere wa shukr